Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ipi ki nongpek, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, bapin yo ki kubor na ke jylla. Ka MDC jong ka Milliam constituency ka kong aiban dap lingdo, hinne ka sengi ka artarik uleber arjar arpunrio, kala yo aban play pat ba ya kalinti ya kijat jong ka school St. Peter Higher Secondary School rang BB Pamlakrai, ka baham ha Milliam constituency, ka ba kala no shinyang lingba ke MDC scheme, kabla longru ka jinkir khu ya ka school khamtam miki khna school, kabla pinsuk ha ka ya ka yeng khamtam ha ka porslam. Ha kani kesni berapli kani kelinti ya kejan nalor ke MDC laya don lang u MLA jong kanong krem uba arden mele besayaman u parish priest jong ke St. Paul parish u father Tobias kharngap kinta u father Genesimus nongneng u bapet bakmi ya school urang ba shnong ka pomlakrai bat lem kinong penyat shnong pat kibor penyat ke school habakren ha kani gisni urang ba shnong ulapin pau ke jing sngongu ya ke MDC kabla a ya kete kalinti ya ke jat school kaba ulapin sngo shaka tangling ba ka mobile phone bat kalala ban ai ke jing yarau kat ba na kalyang ke MDC ka kong aiban daplin kalau ong ba kani kalong ke jing yarap kabarit kabakat kum ibor jongka kum ke MDC kabla yo ban no shinyang kum ke jing angno jongka ba ki jaka puli ki di ban long ki babin ki babia ti nakaliang ka chunga hani ka no phai singi wamta adap ka ching sungu yublei ningkong mo ula ban ai lat ingi pengila ban ai ka chi shakri kari ka chat ban riu kham tam hang ni apo Milliam constituency ka ba ha apo ka ching pet ka chunga kan kat ka ching krishan chu ki pat ba jong kinong Milliam hi bro ko wing sungu yublei ba kilashanya par IT ka ni ka kam hakti chunga mo pangan la ban lei ei nam ta ka ni ka constituency ban nam ta ka chat ban riu hi bro ko wing di kani ka por ngayeng kani ka kmachung pi hawai kani ngam dei mga ka baai ringa di tang kanong sam ikata ka benta kumbi iba na ka posh ka poi chukran mo bakani kadi ka kamram ka jungi pan poi kam dei bangi ni sei na pla hande kadi ka wei na ka benta chu ka scheme ibaret hoi jong ka MDC scheme ringa sothu bakani kadi ka jingdon kam nam ta kani ka school nama kata kadi ka jing thumu ka jing angnut ka jungi pangin UI bagi caka puli puthi kinlong ki babit ki babiang mo kumbangi kwa shisha ban kentiu hagaliang ka puli ka puthi ho angem pat don bun kilat kilinti haga badai baka pisa ka tingka idang de i sembo ibaret isemba ibaret hadu kata-kata de haprengkum kata pedeng sngungu yublei bau penla mo ba ini ibaret inlong pat ke jingkerku ya gani ka school ka jongpi mo pada de ngangit skamba ini kani kilinti ya kan long ka ba kaban kan ai ru galinti kaban long pli hikilat galinti namta ka school ga chongpi khamtam mi kini ki khna ki hap ki barit ki badon he kata ka lawei ka brang dei ka bajrong namta chungki ban ai kata ka jing puli puthi ka bhana ka bhatam ha ki benta baro pakani ka de ka jingkerman ka chonga bu blei undang penhe pensan shishu ikini ki khun red ki chongi ki phi la basa ja ha ka jaka bakin long kata ka lawei ka pateng bakin mi ki long briu ka embryo ka long briu man briu ka ba kan shape ya ka imlang ka salang kan pen kaladur ya ki bahajan ha shabar ki bahapo mo khnang bakin la banwan ra kata ka jingkala ha ka badai para briu ding ba ka jinglong jing em ka ba pha ka bara e ka jinglong ka ba pha de ka ba pha de ki ban treiru ki ban mi ki khun ki ba start mo na ka chaka puli ka chongpi ka ba pilabu ka chaka bakin mi ki briu pat ha ka por andangi ngim don shu ru mo ha ka perthei hande kin dei pat ki ban shimti ki ban long ki briu ki ba pha ka imlang ka salang ki ban kentiu ya ka chat ban riu ki ban kentiu ya ka jinge tip briu tip lei ki ban kentiu ya ka ta ka imlang ka salang ki ban ket ban ba ya ka khia ka shon mo amdei ki ban long ki barha ha ki spa chu ka perthei ki ban sakut no hande ki ban long ki ban piu I kham she jingai ka ta bakin ket ya kata ka lingkor ka bakhya ban long ka jingkermen iwei kat kum ka sap ka phong ka ba ubleu labu ling ba kini ki khun hep ki baret ki beren ka jaka bang sungu irang ba shnong bai dan benta ban pan ka jingerap nanga bang ya sngo ngasuthu mangala ban shanya ya I ngatip inum pendon kam bakla kumbai laong ni shu akren ka phone mga ong kam don kam pinwan ban penjenjar ya ledi hadu ketika jaka perlut ka bai kali perlut ka bai sngi mo
Henry ke ka kam ka pangila bantre tang da ka pangia phone ru ini le kata ka don kam ka jingi shanya iwe ba ka don kam mo ka bangin peni kam da dei than kino panginya bon ktien hadu ka ta tan dei kam ka kam pat kam don shanu tingang it scam baling ba ini ijing ai berit kan long pat ke ching kentiu ya ka lawe ka ba pernai pat ka lawe ka ba scam iki khun ki pateng iki hajar chukani ka chat panriu ka chungi panganget bu blai nang kerku mo padat ya ke school ke jongpi hagani ke jaka ringkat bagi ni kinongkit kam shnong ki bedon hagani ka por ringkat bagi nongkit kam ki bedon hagani ka school uble nang kerku ye phi nang ai ke jing start ba phi nang ai la ban shakri mo bangin le hok mo la rang ila nang ban le hok hei barit uble un sarang kentiu ya ka bakraw pangangit scam ba ling ba ka je ba ini kentien nganam dan chibun ke ban kran re thang itahi bangin kan mau ke bangin le kam dei bangi le shu brio ni le shu ta ublei chungi mo kupa chungi ba beneng uba ui ya ka bomla ban ui manu ro no ui ya kataru kata ka di banong ka thong ka chungi namangin kan mau ke ka bangi le hang ne perthai le si tingkhat ki brio kum ki brio haga jingbun kam haga bun mo ka jing ka jing le ka jing em ni la ban klat no kita ki bele bhai ni henry mo henry ublei pa juklat ni dei ban kan mau kata bangim dei ban du men sim ha bangi trei ka nu ka kam nginum du nong palat arsha biya ka ba ubri ula ban le nam ta chungi un le ublei nam ta chungi tingi ha bangi ni don ya kata ka thong bangi tip udon we ban ai ka reward ingi ka ba kraw la ka long ha khndo la ni on dangi let na ka ni ka slaper thei ni tip ni don yu ba kraw tam de na ta ka daw ka ni ka ai men nga ko ban ai men simi kini khun hap ki beret ro ki beren na ka ni ka por menta banginum klat ban le bha lalo pilong para kena school hang ni pia pulilang kidon ki baya jinjar ki bay duk ya rap lang kiru mo ai lang kakti ka man lalo ilong tang iwi pencil i rubber and itu tip ita ijing stang ibarit ijungi ublen nang kentiu pat ka jing em ka jungi ai ngi kemet ka bakwat bakya ka jing start ka jing shampang pat ikata ka jing don kam ka bangi ngim tip dala dia bangi don kam ayu ka jing em and ublei tip ya kata ka jing don kam jungi paro Dei Maphi ka ba lam shwa daga kam bersawan dekat Ktien Hadien di kublai sibun kong na kubenta ke cingtrai kam ke congpi kum ke MDC tang sisniam tam ro sikindat hansat hanrai hangani hapo snong rang bibi cengi na kubenta ke cingkerpat na kubenta ban jat sapo skor pila ai pi ya kani ke footpath di kublai sibun na kubenta ke cingtrai sitom congpi hanrai bat kene ke cingtrai ke bakando aneru ngam simla kren hajing dene hapo office henrai shui phun tang long la kum ai do first ya MGC kum no ban ya rap ya kene ke kam henrai idei tai bresha iba ya i chingai na kumta ka kam bat isane ru ya kinong trei chong ka kam hapo snong po thau kumta kong khublai sibun na bata ke chingira pu chong phi nomar kene ga Bafi ai Maphi sia kalong sia bodon kam hadu kata ta na ka benta ba kebenang kong banja chipo jing mane bat ka ba aru na ka benta banja chipo jing school te kham tam na ka benta ban play ta ka pa rish thamai ngini ra pun bo ri ban ai gini tumta khlam atatin daga bakloit na sem phila ai ja gini ka chingtrei lingba ka scheme MDC chang phi te athayam do dan sibun ki ten ban kran hanrei tang ki ching deng buram bat khublai ye phi kang to blai school ke jungi kebolong ka jinmen toy na ka banta kini ki khna puli ki jungi kamtam ni suthu ko por slap kumta ter ilala menta kumno on pendon kam ye kini kelenti lono sinyang lemba MDC bedon buram jungi ni sukmen ya i ramba shnong ru bela pendap ye kini ke kamru mile sngo ka por ka babiang ha ka bang gidon sakwe ka benta ke jing ang not ke jungi da ke jing aye ke jung le niyo banong ban pile ye kini ka shnat nyam ko bthmai ru ha kini ka area kini ke shnong rong bibi bat ki shnong ba marjan hiru jongga pamlakrai bat bundli kishnong kiba kalong pedeng hangni hakaba ilete bro kaniga jingpun kre shitham jingi hakaba haganika arfu artrik insepli pendon burom ya ganika shnatnyam dikini ki
Jingerop ki jingia don kiti lang jong ki nong mi khmat pai ba jingi hiro na du ya meli don burom jingi MDC jingi hiro along be rop shiboni ngi be excited na ko banta on warai ge bobha ban pendon burom susu yu blei ke imlang salang gejing em gejungi pat kerpang igni ka school kaban tebe jing shai ikirmen skam maganang kiu nagwi kapor shagwi pat kapor gigikmi gikpa kinong sumar jong gini ki khon gikti nge kismo he man sim lam hagaba kinpa igi khon jungki bagani gede ka shlam kaban sandur yikiru kabayang kat lang ha bro kilyang pat kiwi pat ki school hagani ka jylla lani hagani ka dong ka thang ka chungi hi tinga shim igani ga lat klam da penslam man pen paw igani ka jing sungu haga kerteng hi jong ka managing committee jong kani ka school St Peter hangni haram bibi kaban ai gani jing shakri yaki bubun hagani kadong hagani kathan sagwiru bingidon lang hangni ki nong hikai ki khana school gi jungi ki reurang ba ki blewan khanang gani gapor bani sakhilang ya gani ka sni ki belong ru kini ki sni jing pun kre gi jungi ni sudai banong ni don artli galiang gujunga gaba ngan pun pau kabalong kejing sokmen pat kejing sungu benyau ru kendiat beling ong kumta jing sokmen galong ba kini ke school bat kini ke snat nyam gu betmai kan sayu ai kalat ban yang lagi jong gi gijan ban nang pu nang thing bat kade gini hiru kejing pun kre ke bangi de sokmen kejing don kam jingiru kejing ya snok tilang na baro kilyang ban ngi de sungu he men sim ringkat kinong mi khmat pai ba jingi bat ki reuramba ramba shnong bor shnong ki lokki jor bat ki probanget hiru bidon lang gani geju gejing tmu ban penur long ya gani gejing wan thamai jong gani ke shnak nyam kabanai gejing shakri ya ki bubun ki balang hagani kedong kathan haparo kilang ade ke school ade hagiwi ki benta bingidon kam bani kentiu hagajing em kejungi kabar kendian sudan dengan jing subnya barak kata ki snem ni layadon ringkat mo ni la banong hagajing pe jikmi nalai mer ndrei kala dei berkapor bangin khamya don gini gilat abangila ban pediang tagabusungu yublei bekeni gijing penyat jong ki bahalor ki betip khamha hagajing bu bat gijing sedang segani ka snat nyam go bethamai kaban tebe jing shai segani kadong kathan ti ta kadau ini kniat snam manga don ha laime ru ndreng i ge jinggerman segani kadong kathan wi na gelyang ki nong ni khmat jungi sirkom sungu benut nomar nginumla ban yedon ringkat bat ki barobor ndrei kani ke school kani ke snat nyam bethamai kadai hagani ganong krem constituency hagba ngidon kamlang ru ya kijing ya rap lang gubus bun bijungki pat ki bangim lalai bangidon kam shisharu haki khap ki bubun bangin excite bani kentiu bani le ki ban penur long ki babha nam ta game lang salang nam ta school angni na gabenta kani kadong kathan. Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps.
Why wait? Download Hello Meghalaya now.